Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini longi khubor bam da kasni. Ke Executive Committee EC pe alam da ke NPP kablong ne kasni balang kala primna bakan pinmi no shen ye ke jing pinna pat ba ban om sha shu ikibriu ki bamde ki pat khasi jantia bagaru bagin thit jaka harat them marwen na lor ban bu no do uput sailing ye ke jing thit jaka ban pinon kam haki kam ba pher Khasi Hills Autonomous District Council ke HADC kala shim ya kaba Chief Executive Member CEM uba Penyat Singh Sim ula pentem bagani ka jingbu upot kan trekam ya baro ki brio ki badan jaka harat marwen kan thop ki khasi kaban batai bahadu katnu ki la ban pendan kam ya ki jaka jongki haba pentre ya kanu ka kam la kadai hakarep karyang kashna school college school ba bo kharkhana ne ki homestay Kajingalang kala shimrai kajing bod kalong ompalat ya ka ar akar ya ki babu homestay. Sau akar ya ki kharkhana sau akar ya ki babu resort ne hotel. Shipho akar ya ki barep jur ne so pra akar ya ki batay school. Shipho akar ya ki batay college. Khatsan akar ya ki bashna school ba batsan akar ya ki babu ya ki vocational institute. Ha kaju kapor u CEM ula pentip baka EC kala rai ban penmenapat ba on om sha shu yanu ru ki bom dei ki try riulum ka jila khasi jantia bergaru bakin yo thit jaka hara them marwen upentep baka ke HADC kala thau ya ka committee bansor jamin ya ka wei pakawei ka jaka hara them marwen banwat bnya ya ka jinglong try jong ki briu ya ki jaka puta ha ka te tha committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council Kalashong berperkhat buntli ki mat la shimru ikirai hakanika meeting te hakanika executive committee meeting mitasni la shimenta de deputy CEM ba PNCM TEM baro iba karna sosyan ba te bor pathau congress kharpuri kong Magdalene Molong nata iba Jitor nata iba Alvin nata Iban Langgu iba Tribor but iba Fantin te hakani ka executive committee meeting nilai keren bonteli kimat kiba kongsan kiba day but kanika session kabanlong kanika dorbar telang kabanlong hau ni kat khandai tarik ni no pra te kidonru ki mat ki bangi shim ya karai ki bam don jing dei baka session lani ka dorbar telang nrei ki badan kampat nakamenta ka jimentoi jong pai ba jong kari baka jan nrei ko we te kini kilong kumne harum kawei kabangi wanra nakalian ka isi lingba ka market department di Congress Kharpuri lawanra ka Khasi Hills District Establishment Management and Control of Market Rules arhaja rapusa yakani ka rules la pensyong nongrem na ka Khasi Hills District Establishment Management and Control of Market Act arhaja Amendment Act arhaja apula but halon kata nakaliang jong ke isi ngila menjur ya kani ka rules kabala wanra menta kasngi but pansa place lene wanra pat haka dorbar telang kat khandai tarik kindiat kuman shupen tip ba ke jing mentoi jong kani ka rules ka jing mentoi hi kalong ba haka bai dei bat ki nongrep ke jongi keleng sodong kari khasi ke jongi hakini ki santli ki district hapo upur usam jong ke HDC na kalian ke jongi nilabu ya kawai ke kendon ba kanam don shu kenika jing 4 kilo ya ki marap jong ki nongrep hapo ri khasi ke jongi haka principal act nilayo eka board bandon ya ke subcommittee but hakani ka rules la kampen shai shu bakanam don kum kata ka jing 4 kilo la kalong hakiyo jong ki district council la da kalong hakiyo jong ki hima
lada kilong hakiyo jong kishnong lani hakiriu shimet kanam don kum kata ka jing ot kilo yaki marrep na kinong rep but tang kata kan don ru kawe ka committee kaban shim yakarai ban penshitom yakino kino ki bayat persya ekani ka rules khamtam habe dei bat ka jing ot kilo yaki marrep na kinong rep akat kum bala betha kat kum kani ka rules te kalashai bha ba kanam don ka jing ot kilo yaki nong rep ki marrep na kinong rep kamut lara kalong hakiyo district council kiyo hima kiyo jong kishnong lani hakiyo shimet kabaar pan nakamenta kini ki hawkers ne kinong shong madan baro kidai ban register batka district council lada kalong yaki trairi ki jongi ki khasi lane da kilong yaki bomdei khasi but yaki bomdei khasi baro kinong shong madan kala shimru yakarai badan kam hakabai dei but kajing lightland jinglong pathar kaya di yathiat khndo hakaput Meghalaya Assam hang thi hapo Themraj Marwet habai dei bakani ka executive committee benta kasngi kala shim yakarai hadin ba EM in charge jokalan ba tibor pathau lawan ra yakani ka agenda haka meeting ba ka notification na ka district council kan mi menta kasngi baro ala de penkre bat ni sa I copy pi bakan don no kata ka ceiling lene uput bakat no kibriu kijungi kinla banthit jaga hang thipo right them right morwet lani kinu kibalayo jaka kita kitrai kibadi ki khasi lada kitwa ban bu yaka homestay kinamla ban bu palat yaka arika lada dei kanu ka industry na ki kharkhana kiwe kinamla ban bu palat yaka saw eka lada dei kanu ka resort na ka hotel kanam dei palat yaka saw eka but nakamta kanu ka jat jingrap lada ka long ka rap jhur ne ki rap so ne kiwe kila ban ong ki agricultural dan ki horticultural land kanam dei bantam ya kashpo eka but ikinu ki educational establishment lada kalong ya ki school kanam dei bantam ya ka pra eka lada dei ki colleges kanam dei bantam ya kashpo eka lada dei ki universities kanam dei bantam ya khatsan eka but ya ka vocational institute kanam dei bantam ya ka san eka nanta ya kanu ka jing bu na menta ban ridok ha dan ka fisheries namdei bentam ya ka lai eka na ka menta ka jingri kumyaki kumiki sneng ki siar niki ki livestock farming kanamdei ban palat ya ka lai eka da dei ya ka cash crop plantation kanamdei khat ar eka da dei ya ki hospital niki nursing home niki wellness center kanamdei ban palat ya kasan eka da dei ka sports academy stadiums sports complex kanam dei ban palat ya kasan eka da dei ki religious institution kanam dei palat ya kasan eka da dei ka commercial establishment kanam dei ban palat san eka kani ka siling kamut kandei yaki khasi ki jongi kiba don jaka mentah the bat kiba thumu ban thiet jaka bya the te bat nakalian ka isiru ngila shim ya karai menta kasi kan mi notification ba anum shakshu yano ki reulum ki bamdei ki indigenous tribal jong kajela Meghalaya kebumbut ki bamdei ki khasi ki jantia ki garo bakin yo thiet jaka hang thia po than them right marwet hapo ka hima melim kebumut lada dei kinu ki reulum na ki wei pat ki jela kinem yo thiet jaka shu hang the hatem right marwet kata kala shai na duk tasni but nang ni shakmat ru wat ikip thi ki bala don hang the
nila bu ikawe ke komite nila form ikawe ke komite kabakani ke komite kan le ban soljamin lani ban le ban jurip ya kawai ba kawai ke jaka hangte po khaput Meghalaya Assam ya kaban wat benya ya ke jinglong trai jong kipriyo hakti ke jaka lada ka long nem ke jinglong trai khasi lani ya kini tribe indigenous tribal jong Meghalaya jentia lani yo kadai ka jing yo kadai ke jaka belalong trai de kiwei pat ki jai benrio jo kiwei pat ki jela ya kata dalele ru nginem shat nang ni shkmat land ceiling ba. ha Yo. Ini piang tu sekarang kini ki educational institution yang sangka khatsan Ngai kat kum ka norm spot som ka ni ka mencuba piang ka MCI Medical Council of India lah ni ka menta ka dei ka National Commission menta ka dei NMC kani ba kebo ba kini ki kantang kini ki medical institution kiri bandan saka pelak arpo ka lada kum ha kita sebab pi ladangi kren syapam ka khndo ka siap apo khaput Meghalaya Assam nei khamtam apo them right marwet kadai ka khndo jong ka right ba jong ka himamle ladangi kren syapam ka jing yo jaka bomdei jong kiwe ja benrio balai ki yo namar bombiang ka jing perking daka ai te ni kwa bahagi ni ki jaka ni nepat keren chikiwe kuwe jaka ni keren tangah ka bedei bakat hem right marwen namar ka jing ya yo jaka pathar jong ki bom dei ki khasi ki rulom jungi ka long palat chthi te ni bala le nim so shu badei hapo ri la jong te namar ta ka daw ni habdan ka jing perking namar ka ni di ka jaka rach chthi kamut ka di ka jaka sim chthi jaka hima te kanam dei kum ki we ki jaka let sikiriu shimet kini kita tengi so badan kambe kat kum kalan araja arpo jong ka council ni don kam ben perkheng hapo jong kanika ai te kani di kalenti bangin haban ne namar ba ki let say de ki breu jongiru ki bla yo jaka hangthi mutkin habot ikanika land ceiling ke ba ngila notify menta te khnang ba kanyada ya kapateng ke banwan let's say kiba dang dan kam shu ban yo chaka namar lada light lan palat dem menta ubriu bala hi ban thiet barok kawe kari bhoi ru dan mo te she kin yo chaka shu kiwe pa te dei ban dan ya kani ka lan seling ba kani kan dei ka model lan seling let's say ka bangi persyang shwa hang thie po khaput them right marwet baka sam ba se shwe we ngin sapai lada long ka bala an hap ban bu kani ka lan seling kadai ka jing sita piang ba kahap kani ka jaka pro ang thira dei jong simet u kahap po karat marwet po hima mali nama haba kut ka origin jong ka jaka hang thie ka dei hi jong karai mut lada ki dei ki ru shimat ba mentaru haba kut ki yo nai nakarai dan ka hima ha kejing kali ba kolong ba ka council kan le kuno pat ya karat marwet kantam ya ki bah kali jong karat marwet nomor ba kiyo kita kibai bat kuntai pi menta habai dei ka kam shathi ka long very serious mo ka long kya bha bat ki bala pun bha ji ujor shani om tang ya kata ka banyo jaka lene bat ni pe wat ya ka registration jaka kini kitai teng ka bangiyo khubor la shu outdoor palat bapli ki try jaka sti badan jaka khnjat ru la outdoor palat ban pen scam ki jaka te nakaliang ri la yo e ka jing ujor e kata but shen nin sa shim ya karai nin le kumno yo niu sim rai them marwet bal ada de ben weng ngin hab ben weng ngin bu ngin pek la de nakaliang council te khnang ba ngin yo ban pen be enti bahai ki jaka sti spo khapun Piong nomor bakal abut kena kena ngim pi ya kat ngin tray la ka jong ka benta kita ki bathir kin sa jenjari lo te ngi tengin hab ya dai ka jakala jong ngin hab ya dai upur la jong hab ya dai ka khndo la jong te haba pi thiet ya ka bam dei te mut phila du e dei dam dei haba pi so thu ba pi thiet ha ka jaka ka bam
bom ti kena bapin long try ha bapi yo dak lenti ke badai ban syutit jaka kat bomon mut pila syak kene kalawan pai biang syakara ya kata jaka ban rap ya ta jengkeli mental ada kini ki try muluk ono ki kasi lane kasi to ki thiet pat na kini ki bamdai kasi ki bala dep thiet cakal pa bro sekata pat kan long no la de kila ban thiet tende yu kan kin long try di ki bre jungi Henry laning kiran ya ka jingyo caka jugi bam dei pat ki trairi ki jongi ha ki khasi jantia ki jongi ta komot ngi hap dei ban ya kun ya kani inam la ban lada la sedang nang the ha kenja so shini sha pedeng sor ki jongi ha ngi lai i ki kes minta madan ting ka don chatu ka don tengim kwa ban don kum kini ki jingye de thi khndo da ki bre bam dei ban yo e khndo hang ni por khasi But nila bandong balimba kani galan siling kat council kan kini no ikijaka jong I parjala I praktik jadi. ladangi lap bombiang kata ta kamu kalawan pas ni dangsian pi kan pau kawat senang jing ta kalong baka ke 1950 ST order katu kala ya la ka jong menta nakaliang ke state government ngila pressure ke state government ru ba nakaliang ke state government kan hab ban shim kya bedip kanika benta ba balai penlong reulum bai yangi hapo henry ngila menta pat la ngila puli bhai ka an ya kanika ak jongi ke bang idon hapo council ka kanika lan ak arja arpo ka klan ba kanika lan ak jongi namar ta kadaw ngin hab ban pentrekam la ka bor ke ikhtiar la jongru kat ka badan la ka barit na ka bahe kendiat na shibur ni hab ban pentrekam Mungkin jengkeli amot ban keli kalong ini long kani ka rule ne ka ke bang manra mata kala nem ban bedstan ya kani ka judicial scrutiny pat pada kita ki bakam ngin sai pek dala iting ko ha bakaan ke menta ta ngi pen scam ya kanong rem la jong na mangiru ngi thawan ngi pen scam te kanu ka badai kanu balai tingin sapet apa ka code of law ke dala ting ko tengi hap ya da ladangi dontang da itari ru ngi hap ya da don da kawai lang to ya da Okay, kau thank you.